ki khubor ka Batisi TV lawan rashapi da ka Orange Nissan Lumso pho near Fire Brigade Shillong. Admissions are open at BDW International School. Enroll now. Kasnong maulai thlong ha kasngi palai jong ka khan re tarik ubna no pra arazar arpuai kalayo apdyang arspa atli ki shuki ya ki balasam marbiang na kabenta ki sautli ki dong sautli ki tarpalin bat kalinti ya kijan no MLA jong ka maulai constituency uba process ti saukmi hagani ka jo kasngi uba saukmi ula IT ru ya ka work order ka bahnyo pusan hajar tingka sha ka kong W milim umlong na ka benta ban shna ya ka yeng ka bathmai na lor ka saulak tingka ka ba ula penyo na ka sarkar halor ka jingsha len shop ka yeng jongka hagi bor mariang hagi benai balalai no hadin kani MLA ula samru ya ki neps a chiki long yeng ki ba ka dong kala jit lingba urang ba dong Tenang yang ka executive committee do barsinong molang thlong kamla kham dapan pau ka jing sungu bat kan doi ru ublai ba unang ai I ka bor ta ka jingla ha ka ba baro ka jing thmu jing I ban pantulun ni ki kam bha kanum don kan no ka jingwet ne kan long ki bayai bai renti na ka menta ka jing mentoi ka jing kerku jing ki pai ba nong sing snong kumang I hang ne kat sibo phai phini I sisa ya ka mati ha ka ba u MLA jingi ba piti so kami lale snong jingi tang hangani ka jaka mangidon phini tai ka ba don umau kertang ha ka badang su dapsian katu ki ka mati jingi ba ban phini kani ka surok kani ka ba kumba arphos na menswa kani ka ditang ka futpat banya ar balai ngot brio ne pi menta adek soba kani ka ka mati jingi ba bangi pai ka man football ngi pai mla ban nyau tang ya ki kam ba ki ba iba ilale hak ni kasnong jingi ngasngo hak jing so jinga so bala kripang ya ni kasnong maula im tlo jingi mar habro so dong habro ki benta ba jinon kam la kalong ka roi ka par ka ban pai ka jinon kam ni ki baduk besok iba ilong iba khamat ban pai ya kasnong thau jingi bat kum hani ka por menta ka bangi don hani ru to ngenan nai kren su iki ka ai ka ba baro ngitip hi baki mati jingi ba kadan habro ki saudong sopun jong ka ni kasnong maula im tlo jingi bat kani ka program ngumta bangidon ni ka forum tarang I yakini kisuki ha ka ba nakalyang jongi kum ka executive committee jong ka dobasnong mga ba iba ngai penbaik yani ka benta ka ba bun sien lai penbaik kani ka kam kala de benya sprang handai namar ka jingdon ni ka lockdown kam dei ka kam ka basuk ha ban pentulun ni kam ki jam kum ta ki kam kila sakut bat de hak ni ka forum tang so ban ango ublai ba uai pat yangi kani ka lat ka bang ni don ni ka forum ta ha ba kum ki pa iba kani yakini kisuki ba PE menta ha ka ba la ai kani ski kani ka pom ta arspa atli na ka menta south li ki dong kata ka wei ka dong kan yo san pautli ka terpulen ka don south li ka ba sam mar ka wei hakini ki benai si snem gladap kalong sya ka jing na ka menta khantam ki long yeng ki badok ha ka ba don kan no ka jing ja ka ba khantam ka jing ja si yeng sem ni ki aba kiwan singi kum kino kam sinong bagi don kam kasuki ke bangi ngimla ban ai namar kini kisuki ke ba kini suki ke ba nadu menswa bat kini ke bang I bangi song hani ru ketika mati jong I ba aptis kumi pilaban I kini ke cingtho hani kani kadai nadu kisnam ar hajar pra kunta ter kini kisuki kidang sa hadu menta namar aba I ai ru I ai be da kasuki long ke ba ke long lasting bat ke bangi sto hi abangi pai ya kan ka suki naduk por bi ai ka don kumba khan riu ne khan news na mi ai kidang long kum ni bangi I hanrei kidon pa kitu we suki ba hadin kata bangi yo ni ki we ki no mi khmat ru babon na pareng kitu suki kila du lut bat ngai begini suki ru ngatrai bagi dagi ba lawan ra hin na kamta ki suki ba ha ka ba ka song pat hangi bengin sumar te jing kerpat kalong ye ki nong sing ki ba le se ki ban hapan penon kam an kren pa ba ne kum ba kalong kaya executive committee do barsinong hi kham perkhat na ka menta ki nunu ki jingja ki balong ha accident kum ka hakayap ke ma khasusi nrengi le ban ker ha ka bangin ai ni ski ha badon ka khawai dawai ha jingi rap jing ba abade melaket amar ade ka por ka bakhat ka por ka ba ade patlang bakhat ta ka jing yo jong phi ka ni ka blanket ka long sya ka jing mento ka ku ban ngai ba ka jing wan jong phi ni phi wan ka mensem sungu phi wan sya ka mensem ka ba pedang sya ta ka jing I bat pedang sya ka mesim ke bakmen tengangai ba kani ka jing a jing iba am ta bade blanket kan long sya ka jing mentoi pi kham tam aba kani ka ayom krek lawan badi potlang
Te kumni mentahi kidan ki bon ki benta. Ka benta ka beningkong nges IT menta ya kini ki jingsong hang ni. Hang ni jingsong hang ni la ka jong menta. Haura akti ki bokwa de ki mas. Menu bokwa mas ko tu ki mas. Kalau aweng no ka mas mo mas apa from don shoot tu corona bodos mo. Tinggal aweng no mentang karo menia ngai boro-boro untuk mediang shoot te. Ai mat pom slom don shoot ko corona bodos la aweng no ka mas ngaro. Te tong is IT di blanket menta. Te ketika blanket PP bila pe nak kuat kum tu. Alan dor actress kharing dengan ni menta. Di kelas tu abala bu actress frenan yang tak kuat te kamsat horor ni ke biaro. Namna. Mo te kanai menta ka blanket bang ai na ka benta ki be hok ban ai ban yo lakan no bas dong lakan na kaling jong rong badong kanai belajit menta thik kanong na ka benta ki tu ki ban yo ki hok ban yo on sayo abiang te tang kan ne we ki don na pedeng jong ni menta ki don hani ka po menta ki don na pedeng ki bom don kertiang hapendo kono ya karong bas dong bat ki rang badong kira badong pade kesa kupun menga ke ong pejba menia hablawan pe po snong habon pe snong la ai menta ya ki blanket kidon ki ba empat yo den nakali jong apa deng sepakat biangsa kita ki bendang baar nak benta jong kita ki empat yo dem kumni menta ke Christmas ka Christmas menta kan air Christmas ka kala menta kala susing baro gila ya keren sepang Christmas Tekai ke bangi don nakali yang jungi ban ngai scam hak ni Christmas ke menta. Wat nakali yang jungi ngimyo ban ya celebrate Christmas har kom ke bekerpang kom hagi por mensua. Habele Christmas mensua. Habe syat habe put ya tiam nem nona. Menta tem blok shoot na mo. Blok shoot put ya tiam haying siam. Tekai bangadon nakali yang junga ya kinong song snong. Nong song snong jo mulai kinong snong jo meklia berkum jo flong. Kabron kam nakali yang jungi kelong ba siing. Ini pelong ke jing duai kirpang show blay. Baring duai show blay, alakan long kemon jong blay hakani kenti mata. Hakani Christmas se yok sung thmai. Badakan long kemon jong blay bau ni u COVID mai ong. U COVID u sedu no na kani ke perthai. Daga jingger hu daga jing snai badaga jingra po jong blay. Klang bang niyo ibanda kaling jingi bagin syakri blay. Inyo bersih meni, inyo benlek syaki yi mani jongi ya jeseng jongi ini ban ki khun ki school ke college ban kumta ter te experience hi baga jing ko jikhia kan wan nong song snong jong ka bolai nak menta ba piti sa ko bi klem ngana ka jing ai so phai ki beduk besuk ngangas ngau ba Christmas kamlong ka ba biang ka ba bit nam ta jonga khamyo irap nam ta ke beduk besuk te ka benda jonga hi kadang kandung so komen ngasukuban banyo banyarap ngasukuban banyo ban ai ngasukuban banyo leb ha le miat yaki pajba je konsi khamtam ge bedo besuk kubo mena nakaling jong rong badong pe haga bedei ba kini jing ai pisngo thu nakaling jing kumbolo mata ngisukuban hamulai kumbolo mata mri jing la ba pati sokbi kadai jing pila penti ge jong blei ka jing duai ge jong pei ka jong pajba duai lem nam ta ka jonga ka jing kesem jonga beliau ke jingkot jikhia kerang berang ai Sri Wahab hatam dak mata jong konsi jong jelahi berakwai ka benda baar ne ka por menta is IT mata gini syuki ong dak liang Bali dak mata sautule gidong ber hapo jong ka hapo jong snong ko bujo kita par hadinang ta ong Bali menta haulu bena jinuri masawan is IT pada sa Q-shed QTU ki bedai dak mata jong ki jana mata jong ki dong sautule gidong ningkong si siap he ningkong ni siap kini gitar nak benta ka jingja basongsi hapadang ju kata pada teng pada don kam kalong nak ling ju song sidong habalat pada ngasuk su kinang badong su he balat mundan menom no ban mundan bas mat isungsi mundan singe panai kata digila padon kam kene katai ndai ga song tang ne ga we yeri sumar kani ga de ga jong pi Pari sutu kini kemah kaji long beriu jangan podong pos dong hi, dong ikwa hi lau liang kasdong penbiang. Nak ada mentang di syuki nak mentang ibadan berkhlat, lagi don teng gidon lagi bayar. Kawai sikha siang sisiam, bayang basiam, dokatan laj don jinge. Yang teng pada don teng habaya don teng habaya tho,
Kalau betul apa yang posiam, kita ibarat tim don jingnya Pisotu abla biang syuki, biang okiu, biang terpar, biang teng, duna dosir, apun bapti sau kami kan, iba pe thokon duna kasir, duna biam dona khau kan jerap biam merap belia. Nem nana, mdera, along father, yang teng kita gibro man hakan dengan ong sino kendong, ong pej, komne mata, nakaling jong kalade sini kapor telang. Bon king siam na pakrek, ya kaya be pakrek nakabedang tho ya tho. Kes betip lem kan ngaro. So pentip ke sarkar tapi semua ke sarkar habar legit lang man ong ba pedi sau kami kapisang ati apay pelam yung do usok buron kam basya apom slong lumong nei sam so plom basa duar ba nong mulai pelam apay kadon kam kanang kanaro kadi kementajong aban pek long da kementajong jong pigi paj ba na emily scheme jonga ngila bu nyaw san hajar tingka nam tamas na yin tmai tingala kular Banakalian kau modelin, nakalian im simuan syuk bani kendo inga mana siam, nama ila tiap, nama bapati sok mesin boong, bala kular, biju pendap bay kular, mju umde balang mulakum no ban kuliat no, te ngasuk menun kaseng ngana pentip, jadi kau modelin, leng bajong iba, kordon kau pentip bi, ronang ni kapor mata, te kadon ke jirap ke bah, nyup sana jar tingkah ban snai ke ying, te haka bade berkene snai ying. Heng ong tangan ni gawai kini don menta kinong song snong hapo umtlong. Nakaling jok kompeti jok snong pisukan pek kan kemiet mano beri hok ban yo meta nyup san hajar nak meta ke bersna jok kajing. Ngan ong payment ya ke sarkar ong ke sarkar kalau IT hanga ban pek nam ta ka jingbit jingbiang ya ke bedok ke besuk hakan no ke benta. Hakan no menta kan IT hanga. Ngapat nakaling jok ngamla ban tip. Mano di hok ban yo. Mano di hok ban yo. Teka di benta na ling ke snong. Rong badong Haji ong kan nega wei girang badong. Hang nega po ngakren girang badong mata hang ne hapo jong ka umtlong. Sebab pelem apei ke bedok ke besuk. Haba gilong mi khimat pelem ke jinjar bistom ke bakedok behiran. Mdi nakaling jong iban leran. Balin leran mesti bapti sok kami. Ngaka diwe ngadi pa jong pei. Kumen jong pei banjrap ke kadok ke sok ke jinjar bistom. Haba ke benda juga banjrap ke bedok besuk. Ngakwa nakaling jong girang ba pelem. Pabun gilong ying long siam. Kamtam mata hauni korna baras adu ke belai sngai bon kilong kemi jungi brush kedo haba banang biang ke perthai yo tre malas ngi yo tre belas ngi hayeng ki bro hadukan sia harus taran hanang tai ki banai ki bujuru kitu ki biasa jandong mana sing sejan lang sngi dang biang kamai gaji menta mio syu belamang sngai baterai kenta brush kedo no yo tre kenta man ngai dan ki ar kenta lai kenta bagayeng Mata pawan arsin sitayo kata kada kejenge hagnis pai bak jenjar pha te kada mata jonga ban penhirap ai ku blai kerpang da ka mata jong kadong lumune sno ka thau ki balekit ya bak pha tu kapor kanang kan mau tu kapor ya ka jinga mi sno ki thau rene ker hui phi ka mensim ka sokmen khamtam hau ni covid mata kada ka mensim merap ka mensim so snai ka mensim le pha ka mensim menjerap ki wei ka don pha kedor kam ka mensim merap ka mensim so snai naga mata ki wei na mata ka jingbit naga mata ka jingbiang ka bade ka long jong ki palba de shwaban shong ka ni ka por mata sai si ko ble shibune naga mata jo ka sdong ko ble ngas IT mata ni blanket ko to ngas IT mata ya ki terpar ba ni terpar ba shuki na mata ki rabadong ko ble ni ko kadar ba nyuk sarajar sai kong modelin bar ka jingker pat naga da jonga ki palba lasam sniam kom to mata ki lajan ke election te sampai 5 peken dang ibiang bapti sa kami nem nona te mo te ta ko besi bu nei kong ibiang phat te ka banta mo sang utang ni gawei nakaling pai ba pai senei ha balong bapti sa kami face so sngan ni so sngan ba sngai bapti sa kami nem nona ha ba sngai to hamun ba sngai he bu mo ba ha to sngai nem nona ro ko do ki musim ro mo biam nona te ha balong bapti sa kami pinakaling jo pesiaro dang so sngan bele so sngan kadon kam kano jon kam Kano jiran kam nakali jepei kalong ba ya pernganga tip kisgo tu mata ngala kam sliam adon experience ngala kam sliam so tu banjrap ya jiran kam pai ba dan nakali jepei fian ong don kam kata him don jingi kata mar bale na ngala tip kumno banjrap nam ta ka jong pei kam tam hai ni skai mata kam tam jukan jukobet pai ba ka jar hadu kata tengah so tu kumno banjrap na ka mata ka jong pei
Pelan-pelan. Langkah.